khubor sport ba mynta ka sngi. Wat ha ka rta kaba 40 snem kyrwit hat-trick u Ronaldo ha ka friendly match pyrshah ïa ka Rio Ave bad kumjuh ruh ar tylli ki assist na u Joao Felix. Ha kawei pat ka bynta, duh ei ka Barcelona ïa uwei u defender ba satar bha jong ka da kaba u leit pynïasoh bad ka club Al Nassr bad la ju khorsien ruh ïa u kum master offside trap. Mynta ngin ïa phai pat sha ka top 13 nominees jong ka Ballon d'Or mynta ka samoi. U Ousmane Dembélé jong ka Paris Saint-Germain, u Donnarumma jong ka Paris Saint-Germain, u Jude Bellingham jong ka Real Madrid, Désiré Doué jong ka PSG, Dumfries jong ka Inter Milan, Guirassy jong ka Borussia Dortmund, Erling Haaland jong ka Man City, u Viktor Gyökeres jong ka Arsenal, Achraf Hakimi jong PSG, Harry Kane jong ka Bayern Munich, Kvaratskhelia jong ka PSG, Robert Lewandowski jong ka Barcelona, Alex Mac Allister jong ka Liverpool, Lautaro Martinez jong ka Inter Milan, Kylian Mbappe jong ka Real Madrid, Nuno Mendes jong ka Paris Saint-Germain, Joao Neves jong ka Paris Saint-Germain, Pedri jong ka Barcelona, Cole Palmer jong ka Chelsea, Michael Olise jong ka Bayern Munich, Raphinha jong ka Barcelona, Declan Rice jong ka Arsenal, Fabian Ruiz jong ka Paris Saint-Germain, Van Dijk jong ka Liverpool, Vinicius jong ka Real Madrid, Mohamed Salah jong ka Liverpool, Florian Wirtz jong ka Liverpool, Vitinha jong ka Paris Saint-Germain, Lamine Yamal jong ka Barcelona, bad u Scott McTominay jong ka Napoli. Ki nominees jong ka Kopa Trophy pat, u Lewis-Skelly jong ka Arsenal, Rodrigo Mora jong ka Porto, Joao Neves jong ka PSG, Lamine Yamal jong ka Barcelona, Kenan Yildiz jong ka Juventus, Cubarsi jong ka Barcelona, Désiré Doué jong ka Paris Saint-Germain, Estevao jong ka Chelsea, Dean Huijsen jong ka Real Madrid. Ki nominees jong ka Yashin Trophy jong ki goalkeeper pat, u Emiliano Martinez jong ka Aston Villa, u Jan Oblak jong ka Atletico Madrid, David Raya jong ka Arsenal, u Matz Sels jong ka Nottingham Forest, u Yann Sommer jong ka Inter Milan, u Alisson Becker jong ka Liverpool, Thibaut Courtois jong ka Real Madrid, u Donnarumma jong ka Paris Saint-Germain. Ïano phi kyrshan ban jop sa comment ha comment section.